Kajing ai ku blai step ye pi ha ka kerteng batiang tam ka jong trai Jesu Kristus nong penem ba ye ja jongi. Ya ka jingpuson na ka tien ka jong blai. Nin ye pule na ka kitab Chronicle ka baningkong. Ka lanong ka basao ka dekat ka basipo. Baru Jabez ula kerpad hau blai Israel udong. Banda men kerku yang ada shisha. Bad bamen penkelut ye ka put jonga. Bad bagakti jong me kan long lembat nga. Bad bamen sumar yang nga na kabas neo. Bad kanom long ka jing skosi yang nga. Baru blay ula ay ya kata ka ba ula pan. Hagari ka benta jong kaktian ka jong blay. Lay thush pangway ubriyo ubakerteng Jabez. Jabez ulang ubriyo ubrayat lenti lembaga jing skosi. Katkom ka jing thuh jong ka kami ka jong nadu ka por bala kayu dena ka daw la ai ka kerteng Jabez ulong ubriyo jong ka jing sngosi bat ka Bible ki tho ba Jabez apreng jong kum ka ni ka jing alenti shim la do ben siam en re la pai kmat show blay ban duai ani ka long ka jing ai men siam ka ban ning kong e habang ya lemba ka jing sngosi pai show blay la film dan syakanuno ke jakaban pai blay ulong ke jaka ba biang ba pen pai hapreng ke jing skosi baru Jabez ula kerpad hau blay udong aba mende kerku yanga ka baningkong Jabez wong aba mende kerku yanga da shisha hangni ni ibu Jabez itho yo blay kumulong kerku jongu Atu pitap bau blay ulang utakeng ubakerku. Ka Bible ka ong baro ka babha ka wan na jrong. Ka wan na blay. Tadene ka daw. Tugin ithuo yo blay kumunong kerku. Kumba Jabez ithuo yo blay kumunong kerku. Ka baar ka jingduay ka Jabez ka lang buon penkeloy yo pot jongu. Ithuo yo blay kumunong penroy ya ka kam ka bautray. Tugin pecho blay ban ngini thuo yu kumau utaken ubala ban penroy ya kanu ka kam ka bangitre ha ka jing ka paman la kasngi nang ta ka jing duai ka balai ka Jabez duai ka long baga kti ka jong kan long lem padu akti ublay kan long lem padu hangni Jabez thuo yu blay kum unong yalam atu pitep la da ublay yalam ya ka jing ka jongi baro ki eken long ki bayad ban warla dangi bakalenti ka long ka bakoro khoram shibon ki tembat ki lom henre bo blay yalam ke baro ki long ki bayad ban banang ta ka jing duai ka basaw ka long ba un sumari una ka basneo ba blay un sumari una ka basneo Jabez itho yu blay kumunong sumar da shisha larangi sumar kat basumar ladau blay pad sumar engi kata ka jing sumar jongi kalong leno tadena ka daw pet show blay kumudong sumar jong pi paru Jabez duai kini ka jing duai wang kanang ba kanam long show ka jing sngosi yanga parke sngo tanat kalong ba blay ula jubab ya ka jing duai ka jong Jabez blay ula shashkore ka jing duai ka jong Jabez hagri ka singi ka pamenta aku apa fen itho yo blay kum uta unong kerku ya ke jongpi pen itho yo blay kum unong penroy ya ke kam ke jongpi pen itho yo blay kum unong yalam ubasbun ubanum no ya pi haman laga klemat bal fen itho yo blay ru kum unong sumar na ke basni baro balada pedeng ke jinya lenti pen pai kmat sho blay kum ba Jabez upai sho blay ublay unjuba bersyashkore ke jing duai ke jongpi pada ba ublay unjuba bersyashkore ke jing duai ke jongpi penlong ki bre ki bakaman ki ba lailoi ki bakirman bat ki breu ki ba nonshu ya ke jing sngosi de to hagri ke singi ko menta kat bangina puson shapang ke jing duai ke jong Jabez to ngiru ngin wana khmat jong blay ban duai da ke jinget klem ke jing artatien maruju ublay bejubab yu Jabez ulong ru uju ublay uban jubab ya ke jing duai ke jong abat jong pi te to blay ke jing sok unorang kat berpi ke singi baro ke we ruat num klan
ubleu e jepi kumba pilong. Amen.